Ki paidbah ki ong ngi la kwah ban poi noh u snem 2018. Hynrei ki jinglong ki jingman ha ka ri ka jong ngi kumba ka long mynta kam i sngain ba ngin ap haduh 28. Dei namar kata ka daw kum ki nongïalam jong ka party ngi la rai ba katba ngin nang ap ïa u 28 ngin nang ïakhun ruh ban pynsangeh ïa kine ki jingma kiba ap ïa ngi kum ka jaitbynriew. Dei namar kata ka daw ngi la rai ba ngin mih shakhmat ban sdang ïa kawei ka mission lane ka jingpynkhreh ka jong ngi. Bad kata ka jingpynkhreh ka jong ngi, bad kata ka jingpynkhreh ka jong ngi ka long ba ngin kiar tawiar ïa ka Secretariat da u paidbah. Ba ngin mih ban kiar tawiar ïa ka Secretariat da u paidbah. Ngin ym leit te kiar tawiar ïa ka Secretariat khlem daw, ngi don ki daw, ngi don ki mat kiba shai ba ngin leit ban kiar tawiar ïa ka Secretariat ba ka dei ban pyndep mardor ïa kine ki 10 tylli ki mat kiba ngi la dawa bad kiba ngi la buh ha khmat jong ka sorkar lyngba ki lad pathai khubor. Namar ba kane ka sorkar MDA ka la pyni palat ïa ka akor ïa ngi ka Voice of the People Party. Ngi ruh ngin hap ban pyni lem ïa kata ka akor ka jong ngi. Ngi la leh ai jingthoh bun sien tang ban jubab ruh kim treh, tang ban khot ba ngin ïa slap ba ngin ïa kren ruh kim treh. Ngi ruh mynta lyngba ki lad pathai khubor ngi pynsngew ïa ka sorkar ïa kine ki 10 tylli ki mat. Kine ki 10 tylli ki mat kiba ngi la pyrshang ban print ha ine i kot lyngkhuh. Kaba nyngkong ka dei ban pyndam ïa kane ka projek lum Pongdeng. Ba kane ka la long kumto kumba kane ka sorkar ka pynbna. Hynrei ngin dang donkam ban ïakren. Balei ba phin ai wai haduh 90 snem? Ka jingai wai 90 snem kam ïapher na ka jingdie duh ïa kato ka jaka ko ki paidbah. Namar kata ngi dang donkam ban ïoh ïa ka jingshai na ka sorkar. Ngim lah ban shu sngap. Ngim lah ban shu sngap. Bad ruh kiei kiei ki dei ba long kiba shai ba ngin hap ban tohkit kumba nga ong ïa phi. Kaba ar, ka mat kaba ngi ngin hap ban dei ban kiar tawiar ïa ka Secretariat ka dei ba ngi da mardor ba dei ban weng noh ïa ki dkhot ha ka District Selection Committee bad ka Meghalaya Public Service Commission, ki briew kiba don ka jingïadei bad ki seng kiba synshar ïa ka jylla mynta. Donkam ban weng mardor ïa kita ki dkhot kiba don ka jingïadei bad ki seng saiñ pyrthei kiba synshar ïa ka jylla. Ngi la ïohsngew mynta la katto katne kiba bun kiba apply kam, don kiba shu leit pyndep, don kiba ym kwah shuh, don kiba pyrshang ban lut pisa ban ïoh ban siew. O ki paidbah, namar kata daw kane ka long ka mat kaba ngi kwah ban pynsngew na bynta ki khun samla. Te namar kata ngi wer ki khun samla kiba wad kam wad jam, kiba hap ban ïaleh DSC, MPSC, mih shakhmat, ai ka jingkyrshan ïa ngi ki nongïalam, ngin ïakhih na bynta jong phi ki samla ba ngin ïoh ïa kata ka exam kaba khuid kaba suba. Ngi tip shai, ngi ïohi kita kiba don ka jingïadei kaba jan bad kita ki dkhot, o ki ïoh kam sorkar. Ka jingthung kam sorkar ha Secretariat ka dang ïaid beit haduh mynta. Wat la ka la don kata ka circular lane ka jingbthah bym dei shuh ban leh kumta. Ka la dei ka por namar kata ka daw ïa ngi ba ngin ïakhun ban pynïoh noh ha kane ka kynti kaba mynta ïa ki DSC ha baroh ki district. Ba wan ha kine ki sngi shapoh Garo Hills ki ïathuh shatai ba ka dor ka ïapher na kawei ka jait post sha kawei ka jait post. Ki don kiba 17 lak, ki don kiba 19 lak bad kumta shitom. Lada ngi don 15, 20 lak leh ïa u ne kwah kam sorkar, trei da ka kam la jong, trei shitom tang katto katne por. Nga trai ngi la kiew ha ka kamai ka kajih ka jong ngi. Ko ki paidbah ba ïeit, kaba lai kaba ngi buh ha khmat ka long ba dei ban Teacher Eligibility Test, ba baroh ki nonghikai ki hap ban pass ïa kata ka MTET lane ka TET. Ngi sngewdei ban ai jingmut ïa ka sorkar ba ka dei ban pyrkhat lem na ka bynta kito ki nonghikai kiba la jan shongthait. Balei phin phah leit training ïa ki nonghikai kiba la jan shongthait sa tang lai saw snem lane san snem? Nalor kata ngi ong sangeh ka ai duty election ïa ki nonghikai. Sangeh ka ai duty census ïa ki nonghikai. Phi la shu pynshitom beiñ ïa ki nonghikai ki bapli. Hana u myntri uba peit ïa ka pule puthi u ong kumno? Ong ïa u Bah Ardent ba un law ki khmat ïong ba un nang ban pule bha ïa ka tur ka rah jong ka Supreme Court. Nga la pule, ngi tip, hynrei ngi kren ym ïa kata ka jingpynthah baroh kawei, hynrei ngi kren kumno ba ka sorkar. Hynrei man la kata to ngin ïa peit, namar ba ka sorkar Meghalaya ka dei kaba burom eh ïa ka rai jong ka ïing kashari, mar shu ai rai ka ïing kashari, o ba ki pyndep wut wut kumba long ïa ki nonghikai. Hynrei ngin ïa peit kein. Haba ka Supreme Court, haba ka High Court ki ai ïa ki hukum kiba pher bapher, kumno ba dei ban siew ïa ki nonghikai katkum kata ka UGC scale, balei pat kim leh ïa kata? Haba ka mih ka jingmaham ba ym dei ban khaïi dewïong, balei kim khang ïa kata? O ki paidbah, mih ka hukum ba dei tang ki katto katne kiba lah ban tah ïit ïong. Hynrei balei pat kito kiba don ha syndah jong ki ïa tah ïit ïong lut baroh baroh? Ynda la byrthen ka VPP ba la phim lah ngin tah paidbah noh nangne shakhmat da ka ïit ïong, mynta ba la ïa tar ïit ïong ki da ki pulit mitho mithaw. Balei phim pyndonkam lut ïa kita ki hukum kiba mih? Ïa kaei kaba phi sngew ba kan myntoi ïa phi? Phi ong kan bha ba ngin pyntreikam. Hynrei lada sngewthuh ba ktah lane bym sngewmon phim pyntreikam. O ki paidbah, dei namar kata ka daw nga tharai ki nongïalam jong ka Voice of the People Party kim donkam jinghikai na kine ki myntri kumba long kiba sngewtynnat ban ïoh sorkar haba ki ïoh shuki, kiba beiñ sorkar haba ki duh shuki. Ngim long kumta. Ki nongïalam jong ka Voice of the People Party kin kren kaba lieh kaba lieh, kaba ïong kaba ïong. Ngin ym kylla jutang. Baroh mynshuwa ngi kren da kumwei, mynta ngi leh da kumwei. Ko ki paidbah, namar kata ngi kwah ba ma phi ki paidbah phin ym shah ïalam bakla. Hana ngi leh politics, ngin ïa peit mano ba leh politics. Phi rai mynta ban wanrah ban pynbiang ïa kata ka rukom siew tulop ïa ki nonghikai. Namar kito kiba ki ai fixed pay. Namar ba la ïakhih palat ki SSA, ba la ïakhih ki nonghikai. O, phi la mynjur naduh bnai ba ar ba phin pynkiew ïa kata ka jingsiew na ka bynta jong ki. Da kaba phi la Notification issue. Kumba ka long.